Ka Himani Resort Tourism Cooperative Society Limited kan pynlong yakatamasa Agricultural Exhibition cum Natural Sports Festival ha ka khat khandai bat arpo tarik no pra ha Himani Resort ka bahas sapai West Giant Hills District. Ha ka khat khandai tarik no pra ha ka performance stamp kan dan ka jinga kop jingi bat king liang. Kat ba ha ka por janmiet kan dan ka jinga kop thei bhabriew. On wan pensyong shit yakani katamasa da kinong ruai bapau kan thup u David tawan bat lasubon nalor u DJ basement bat best groom. Nalor kata kan denru ka bumper Housie ha ka ba ka pool price kalong lak tingka, full house shilak tingka, bat barok ki lain kilong mar arpo jar tingka. Ha ka arpo tarik no pra ha ka performance stamp kan dan ka jinga kop marathon bat cycling. Ha ka por janmid on wan pensyong shit da u DJ Fifi paka 11 Gracel Rob Me but Monmi and Johnny. Kan ru ka bumper Housie ha ka ba ka pool price kalong nyolak khatsan jar tingka, full house kalong lailak tingka, shilak shipo jar tingka, shilak san hajar tingka, shilak tingka but baro ki lain kilong mar arpo jar tingka.